Kublai ya pi baro. Tarai pila juyo sengau ya ki brio ki baong. Ba kaler kala ban bam ni ke kendau kala yo ban bam. Handrai don kawai kacaka ha perthai ha kabaki brio ki lakam ba kini kaja shisha. Kani kacaka kadan ha kathan West Chate jong ke Atlantic Ocean. Ha pedeng kacala Florida jong ke USA. Bat ke kenhun Puerto Rico. Namar kini kilai benta ki thau kum Triangle. Lakot ya kini kacaka kum ke Bermuda Triangle. Handrai namar ki jingja bala jia ha kini kacaka. La airu dah ki pat ki kerteng. Kum ke Devil Triangle. Bat ke the Lingo of the Lost. Kajing keli kalong. Kum no la sedang ni ha kajing keren syapang kini kacaka. Te ha ki senam kat kendai sepak sanpau. Ampandan kajing keren syapang kini ha ki kot kubor ke USA. Handrai kasihin ke benengkong baki beriu ki kot ya kini kacaka kum ke Bermuda Triangle. Kadai hadin barasan kawai ke artikel. Ha Argosy Magazine da Winston Gaddis. Utho badan kacaka ha Florida. Ka badan lai benta. Bat ha kini kacaka. Kijia kijingja bapela. Uai kerteng ya kini ke artikel kum. Ka ada Deadly Bermuda Triangle. Hadin kini manla kapor baki beriu ki keren syapang kini kacaka. Ki kot bek Bermuda Triangle. Bat haduk menta kidang kot ya ka kumju. Kajing ka behe ha kini ka Bermuda Triangle kalong. Bambar sin lek ha kini kacaka. Ki radio ni ki kompas kim tere kamsyu. Ki pen i jong ki call elektronik ru ki pen i bakla. Kini barok kija bat ha kajuk kapor. Ki ling bat ki ling sun ki jar ngai. Ki beriu kija bat pimla ban yo ang kaweru kabenta na kajahan lane kaling sun hadin baki laja. Haba kini kijingja kijia ki beriu kila sedang bermodur ya ki daw beper. Ki wei ki kam badan umrat behe aduriau. Ki wei pat ki kam badan ki alien ha kini kacaka. Bat ki wei pat ki penyes no bat ke konspirasi jong ki Illuminati. Handrai hado menta am syam lala ban pensisya ai rung. Lada piwat jingtip pensyam ba ambat don ka wepat kabenta ha perthai ba lasan dah ki kon ki film bat ki dokumentari ka Bermuda Triangle ha usnam kat praspa prapupra don kaling ka bekerteng ke Ellen Austin kalami na England ban les New York hadin kalayat shipor arne laisngi u Captain Griffin u badai Innocent Shar jong kini kaling u shim dak lempi ka bam syam na themu lupa khnang bon poi kloi no sya kajaka kani klenti kalet lengba ka Bermuda Triangle. Handrai tang syupoi ha kini kacaka. U Captain Griffin u yoi badan kawai kelingrit ha kejing-cengai bat kalayat dakur kom kebapela. U Captain u persyang banyak keren bat kini keling penban am syam layo juba be ha kasdap ki brio ha keling Ellen Austin ki syapting. Handrai hadin syipor u Captain u pai ki sipai jungu ban lekmi balai kini keling kam don juba. Handrai tang syupoi ha kini keling red ki brio kedai ba kini keling kateli. Amdan syu mano-mano amdan Captain amdan sipai ni amdan ki passenger. Handrai ki tiar barok kidang dan ha kacaka. Amdan kajing tim ni jing pendak de ha keling. Bat hadian kani kilarai ban simno ya kani keling red. Bat ralang sya New York ban pentip sya ki bor sencar. Na ke bentaban lap lada don kanu ke kampian. Handrai ha bakidang rai kani keling red sya New York. Uslap ula sedang banjur. Bat ke bor jangkal air ki kata akman. Ha kani kajing jor jong ke bor Mariang kani keling red kejar ngai. Tang sujam ke bor Mariang Laya ibiang ya kini keling rid. Handrai ki brio barok ki balas sim ya kini keling rid. Tim dan syu. Am syam la dan jingjat ha keling. Handrai ki brio barok ki laja. Hadin kani kilai ya keling rid. Ha kata kacaka. Bar kilit pan pai no sya New York. Ha kesengi babun. Ke kubor syapang kani ke jingja. Kalapur sya kepertai barok kawai. Don sakawai pat keling ke bakerteng ke Mary Celeste. Kalami na New York. Ha kanyau trik unai wing ke praspanya puar. Ban let sya Itali. Bat ha kata kapor keling kadap daki beriu. Handrai tang syupoi hajan ke Bermuda Triangle kajak baram syam lalap syu kilawat badwan. Handrai syam layo jeng tim Handrai hadin shisnem ha ka salpir kuna opera kat pras pa niu pulai lai ba keni keling Mary Celeste kami hajan ke Bermuda Triangle. Ibreu ki balai iya keni keling kilap pentip no. Bat hadin kata lapa ya ki kenuhun yarap sya kata kejaka. Kabenta ke bapelatam kalong ba amdan syu tang weru briu ha keling borok kawai. Amdan jingjat ne bapat ha kading bat wat kijing bam ru ha ke dining table idang sa kumba kilong ki pliang bam ki sabet. Handrai u Captain ki sipai bat ki brio ha keling kila jalun hadu menta ampat tip sya kini ki brio ki len. Hadin kani ha ka santrik uno opera ka kendai sepasa pusan dan ke kenhun ke bakentum ya santrik ki fighter plane ke balai lech Florida na ke benta ke jingikai ha ke navigation bat ke jingyakun lakot ya kani ke kenhun kun ke flight 19 bat ha kani ke kenhun kidan kisipai bedang hikai bad lieutenant senior ubakerteng Charles kalenti jong ke jenghikai kalong kumni
kin mi na Florida kin penhap bom ha chicken drop bat hadin kin lech sagran Bahama bat sawan pai biang sa Florida ha kapor baki mi kasun beneng kalong syai Henry hadin arkenta kasun beneng kalkala biang u Charles urai ban pai no namar kamariang kalakala upek yau kompas penban kala syudu kam upek saya awai padu kompas penban uru klan trekam uyakran baki dekat cengu bat kilalab baki kompas jong kiru kim syam na trekam ki brio Hamadan ki persyang ban bodin yaki Henry ki syam ba kekenhuan kala duk lenti bat kim tip syai ki don hadin kane lapas kawai kakat lingsun ban wad yaki Henry karu kala ja kajingkran ka bakado jong kani kakat lingsun kalong dan ai bakalang kading ha kajing jong jong chispa pun hadin kata kaja no ha kajing tho jong Christopher Columbus utho ba ha kapor ba umi na Europe bat poi ha Bermuda Triangle ka kompas jong uru ka sange ban trekam bat ula du lenti ha ka ba ujai lenti ula tho ba ha uslam kat saus pa kandai puar u kompas trekam bat ha kini kajaka dan kajing syai ki bahab na beneng kum ki mamati u Bruce Garnon u longtang wei u breu ba lait da ka Bermuda Triangle bat u balai yo ban wan pai biang u Bruce Garnon u julai lengchop na Bahamas Florida man kapor kaju simpor kumba shikenta bat shipau minit pan poi Henry Sisien haba uyai da kakat lingsun hak jing cengai jong shipau jar put adrong ke Bermuda Triangle kasun bedeng kalong syai omdan slap ni jing ke perthat Henry penban kensan kila ki bahe ki wan lungba kane ke jinglong kane Islam bat kila ki barit ru kim syam ladan kalong dumba hado bomdan chu tang kenjet kasngiru kabala bandrung lungba kila kinang he kat ba obru sunang ya chaprang ki meshi na kalingsun di klem trekam u kompas room trekam bat u Bruce usngau kumba dani ai bala bat ya kalingsun bat nliat no da ka bor bashabar ki brio Hamadan ki do jing tip ya kacaka ba udan Henry u Bruce syam la sange udang ya lengba ki kilo ki bahe bat hadin shipor kilo kilaja ula persyang banyak kran ki brio Hamadan Henry klesu shopping namar ba kalingsun kalapoi ha Florida tangha po sa pusan minin kabolong kabamla satya kajingjingai kalong kumba sa uspa lai kilometer bat kadai ban shim kumba shikanta bat shipau minin bat namar kajing stat jong kalingsun jung kalong tangha po arus pa kandai po kilometer ha kashikanta kamdai kabala bun poi ha po sa pusan minin haba ki pet ya ka diesel ha kalingsun kam syam laduna ai kadang long kumju kumba kadai haba ungi bat hadin kani ubru su tho kawai kakot syapang kani kajingja kini kijingja ki baya tho api don sibon pat ki wei di kijingja ki bayadai bat ka Bermuda Triangle ki badon hakikon ki film bat ki dokumentari kadau ko penlong ya kini kijing keren ka bapau ha kalong ba ki breu ki snau tanat ya kum kini ki khana ki breu ki kwa ban thau jingmut bat lum jing tip syapang kini kijingja namar kadau ba ki conspiracy theory kilong ki basngau tanat bat ya ka basisha kim ju snau tanat bat kilong kum ba pulikon bat kani kadai kalat ban kamai ki khana kum kijingja baong menshua don ka Bermuda Triangle hanta don kalenti sakawai kasnong barha kata kajaka nginya kendo ya ki aliens kila di hado ki prokuror bat pilar banwan badan bonba ki film ki bayadai bar ka Bermuda Triangle pila ban susngau thai tang ban pet ya baro kini ki film lada piwat ya ka kod don bonba ki kot ki badan ki jingja ba per nado ki aliens hado ki Illuminati ki bril ki benang ban perkhat jeliu kila tho bat thau bat di ya kini ki jingja da ka baki lum tangkat tokat ni kijing shisha na kijing ja ki bala palat chispa ni ars pa snem ka bamla shu ban pin shisha bat ni sanget yaki hakapor bangalaya tho yakini kijing ja laban wan hapi kijing keli lada kane kejaka kalong shisha ka baphala ibalai omdan shu kijing kran syapang jungka lada ubriu haban lech Florida unsa pendan kam ya kalingsun ni kaling bat menta ki yat lengba ka Bermuda Triangle ha kijing shisha ka Bermuda Triangle kadai ka wei na kicaka ba kajing ya jong kiling bat kiling sun ki buntam haba ngila ki syaprang ha ka teknologi ngila ban wat ki daw jong jingja ki baje ha kini kicaka Henry dang don shibon ba ki jingja bam padla ban bagai hadu menta namar ngidang ki ha kajing start ha kur kam ba kolai ba kini ki khana jong ka Bermuda Triangle ki baladi lada pi wat ha Google ka Bermuda Triangle kam samladan hi ha ki spau tu di kicaka ba matam ha perthai kajing shisha kalong ba amdan shu kano kari balabo kerteng ya ka Bermuda Triangle ha ka map perthai ka USA ru kam nget ya ka kerteng Bermuda Triangle ban ha Wikipedia kajing ya tho syapang ka Bermuda Triangle ka pen shisha ba kalong tang ka urban legend ka bemun ba ka dai tang kajing ya tho khana pudi scam kaliot list kalong ka publication ka belum kajing tip ha ki benta kiling kalum kajing tip syapang kiling perthai barok kawai bat ka peniru kat no kiling ki ja bat balai
ban kat kum ke jengtip jengki habarok kiling ba ha ke perthai tang shi point % kila syak ta ha ke jingjia baper ki daw jong jingjia kila ban long ki bala ban sngotu handrai dang dan ru ki wei pat ki daw ki bam la ban sngotu hadu menta bat dan ru ki wei pat ki bam shemla lab hadu menta prahajan ris pa la ku sautuli kiling ba kila laj lang ba ka jaka Bermuda Triangle bat na kini tang arteli ki jingjia basngosi kila ja ladapinnya nujor bat ki wei pat ki jingjia ha perthai Kejingnya per kalong ke bekendiat Henry buat adin keniru ke Bermuda Triangle kalong ke bepaunam kani kadai nama ki kanatang ki kod ki dokumentari ki film bat ke tourism dai nak kini bakil kentiu sisa ya ki ekonomi dong kani ke benta kat kum KLE Tribunal report nyo pusan tadi kiling ba bat ki kat lingsun ila ja na ke Bermuda Triangle ladang isim ya ke average kejing bon jang jingja kalong kumjo bat ki wepat ki benta jong ke perthai dan ru ko wepat ka caka ha Japan kadan kadur triangle badla ai kerteng ya ka Dragon Triangle ha usnem ka knais pa sapusan kejing ekran bat ki A6M0 aircraft kaladu bat hak city bakadu upilot usuong dan jingja ha beneng ka beneng kalapli handrai hadu menta dan batip ka e ka bajia sisha ha usnem ka knais pa prapo ha ka Dragon Triangle ka Derbyshire ka bedai keling ba behetam jong ke Britain kalaja kensan amsem lalap syu hadu menta hang no kadan ni kai ka balaja ka benta jong ke Dragon Triangle kalong kum ka Bermuda Triangle ki jingjaru kilong kumjo handrai ka Bermuda Triangle kalayo jing pau syu namar ka Hollywood kala tha bon ki film alor jangka ki kot ki bala tho syapang ka Bermuda Triangle ki bon palan banya ka bala tho halor ka Dragon Triangle namar kani ka daw ka Bermuda Triangle kalong ka papau nam tam ka Bermuda Triangle bat ke Dragon Triangle idan hakala titube bakumjo bat keniru kala penmi ki conspiracy theory handrai hado menta amsyam lala ban pensisha la ka khana ka ba o captain jong ka Ellen Austin ulaya thu kalong ka basisha ni ka Mary Celeste ship ka ba ki ong balalap klem ka lifeboat kala syakan na ru ba kadan ki illegal insurance scam la ong ru bala ban dan ka emergency ha ka ba kaling ba kadan hakjing ma ban la abandan kejing ya pendrung kibriu bat penkit iki syawai bat kajia ha kejo kapor kejing jia snusi kajia kawai ke ba pias ngau habon ki benta jong keni ke benta kalong ba ke kompas ka sange kerikam haba pipet ya ka nod ha ke kompas kaju yaidon kejing ya per ke barit bat ke geografi nod jong ke perthai kadan arteli ki pole system ka benengkong kadai ke magnetic pole system ka ba ke kompas ka peni bat ke baar ke geographic pole system kabalong keturunat kabala bokat kum ke aksis bat kejing ya jong ke perthai handrai dan kijaka ha perthai ha kabala dapi pet dau kompas kapen i sisa ya keturunan kani kajaka kadai kabala tip kum ke agonic line bat kani ke agonic line ka juja chaprang handrai laong bakala sa hapo Bermuda Triangle las lempa namar kani kadau ki kompas ha kani kajaka kiju pen i kejing bakla bat ubriu ula bandu lenti ha kabaya dai bat ka flight 19 ka investigation report kala kadau ba kadai kejing bakala jong ubriu hi haba u kompas jong terekam kila do lenti bat ulaja hadien baladuna ke petrol handrai menta ngiladan ke GPS ke radar bat ke sonar bat da ki be kejing tebet ha ke teknologi ka bemun amdan syu kum kini kejing ja ka danru ka methane hydrate field hapo ka Bermuda Triangle bat haba ka methane ka react kaya kendo bat ke bat thau ki bubbles behe ba kani kapan klanya ke density jong ko bat kapan longnya kiling ba ban kelon naba kiling ba kishna karkum ka wepat ke density jong ko ladap le eksperimen ru ban pensisa bat lalab ba ki bubbles jong ke methane kila shisha ban penkelon ya kiling ba nalor kani ki cyclone ru kilong ka waina kidaw dan bon ki state jong ke USA ki bajan bat ka Bermuda Triangle bat kimat ya ki cyclone ki bajur kum ha Florida kaniru la kadaw kum ka waina kidaw jong kani kejingja ki kiniru lakhen kum kadao jong kejingja accident handrai kimdan pat kidao ki pensisa ya kini kejingja bangi ken kum ki bapala haus nam arajar kanrio ka kanhon ki scientist jong ka University of Colorado kilasai ya kidur satellite jong ka Bermuda Triangle ha kidur kilei badan kila babon kidang lani hakting pareng ke hexagon shape ki ba amjuya ban syam liyo iman kapor kila o ki bakum kini ki tray kum ki airbomb bat kila ban penthai da kabor kabakot hado arspa prapway kilometer ha kashikanta hakikat lingsun namar kani kilingsun kila pandu sundan scientist u Dr. Carl
ulale research ha Sydney University. Bat uru ulapek beniak ba ya kini kebenta da kisnam ki babon. Bat hadian kata ulaong ba kijing jia skausi kidai namar kijing bakal ajong ubriu kamar yang basniu bat kijing jia ki pamlaban syai. Ki bon ki breu ki bajai lang ba kini kecaka. Bat namar kata lami bon kijing keren syapang jongka. Tang kini hi kublai si bon.